Runar Bangladesh balyokem daki paidba kasnong kaita guna kabron kapot ka South West ka Hill District haksngin kong Khlad no nagaching mansao hadien ka jingshah bom sinong ha paidbhur ne Runar udai ubala tip kerteng kum agram bana Sherpur jeni khati Bangladesh ya une Runar la penbena yap hadien balapoi ha konchoi PHC henin hi gajan mien kat kum ka jingi thu Superintendent of Police ka South West Hill District ne Runar udai wei na pedang ki pra la ne kendai ngut ki Runar Bangladesh ki balakiang aterbha ki bawan ban pentrem ha kasnong rong dangai South West Hill District mana kesni thodieng balala ki telong kubor ki laong bakine ki Runar ki lawan ban ra bor ya wei urang ba batep perteng kumu bar serang marang henrai une urang ba ulayok phatno ki pulit harangkat ki BSF ki leo kam shwai ki saungut ki Runar Bangladesh haksni sa jai na konjoy bat haksni ublai ki leo kam sai we na giligora bat ya u agram la kam no daki paidbhur haksni nangkong na khai tha guna bat la chimti daki pulit hap danga jingman saw ka bajur ki pulit ki la register case halor kani ka jingche baka jing toket mata kala ya chakmat kacing toket yakini kisan ngut ki weipat ki Runar Bangladesh kadang ya cekmat kadado mentah